Ha katei ka jingïatainia hapdeng ki pulit jong ka jylla Assam bad ki pulit jong ka jylla Arunachal Pradesh, la ong ba katei ka jingïatainia ka dei ha ka jingïakam trai ïa ka jaka hapdeng ki briew jong ka Arunachal Pradesh bad ki briew jong ka jylla Assam. Ba la ong ba kane ka jingjia katkum ka Google Map la ïathuh ba ka dei hapoh kata ka shnong Gogamukh kaba hap hapoh kata ka district Dhemaji kaba dei hapoh ka jylla Assam. Hynrei na ka liang jong ki paidbah jong ka Arunachal Pradesh ki la ong ba ha kata ka jaka ka dei ka jaka jong ka Arunachal Pradesh, namar ba ha kata ka jaka ki briew kiba shong ba sah ruh ki dei ki briew jong ka Arunachal Pradesh. Ba la ong ba une u kontraktor ruh ba la pynïaid shai shai ïa ka kam jong u hapoh kata ka jaka ban shna ïa ki surok, ki lynti, ki syngkien, ka la ïaid shaphrang. Hynrei hadien ba ki paidbah Assam ki la ïohi ïa kane ka jingshna jong kata ka jylla Arunachal Pradesh ïa ki surok hapoh kitei ki shnong ki thaw ka jylla Assam, da ki paidbah nongshong shnong ki la wan ban tur sha kata ka jaka ban pyrshah lane ban pynsangeh ïa ka jingtrei jong ki kontraktor bad ki briew jong ka jylla Arunachal Pradesh ïa ka surok. Ba la ong ba mar shen mynta kane ruh ki pulit jong ka Assam wut wut mar mar ki la poi sha kata ka jaka ban ïalum bad ha ryngkat ki sipai jawan ki la poi lang sha kata ka jaka ban pynjai jai noh ïa ka jingïatainia lane ka jingïakajia hapdeng ki paidbah Assam bad paidbah Arunachal Pradesh. Ba la ong ruh ha ka por ba dang jur bha ka jingïatainia, u kontraktor u la siat da ka gun shi kuli sha suiñ bneng ban pynthanda ïa ka jingïalam wir lane ka jingïatainia hapdeng ki paidbah Arunachal Pradesh bad ki paidbah jong ka jylla Assam. U Chief Minister jong ka jylla Assam Himanta Biswa Sarma wut wut la phah ïa ki DC jong u sha kitei ki jaka ban leit ïakren, ban leit pynbeit ïa utei u pud u sam hapoh katei ka shnong. Ba la ong ruh ba u Himanta Biswa Sarma mynta un pynbeit ïa ki border jong ka jylla Assam bad kiwei kiwei ki jylla hangne hapoh North East, ïa ki Manipur, Mizoram, Nagaland ter ter, da kane ka tactic ha kaba u la ïa pynbeit bad ka jylla Meghalaya.